kwa ya piba pinburi ya ladi. Namar pilong ke syarak, pilong ke jing syai shika pertai. Le dona preng jong piburi ya ladi. Haka jing septing. Hapo jong ke krem jong ke jing septing. Kalau dia yang i bangin mino. Ngim day ban buri de kata ke jing siau bi jongi. Ke jing siau bom long jongi. Ke jing siau bom la jongi. Ngi hapit te bantung syai. Naga gospel ka jong uyonis kalnong ka ba kindai. Haga dekot ka ba san. Keting ka jong blay ka ongkum ni. Ka ba Jesu Christ uong gini kentin. Kat bangadon haga pertay. Ngalong ka jingsay ka pertay. Ka ba mut ublay ukwa yaga ban ay yaga shwaba unkiw shabneng. Ukwa ban ay yaga naga jingsay shikikun ki jong. Nagdaw pikin mau ni haga kamera ga bahaneng ki ya penko ngo ban up ya ga jingwan jong mensim bakoi bat ha ka to ka kamera ga bahaneng ki ya meding bat nang to ki lemi ban long ka jingsha shi ka pertai nagdaw haga gospel ga jong Matius ka long ka basan ka dekot ka bakat sawo pi long ka jingsha jong ka pertai omla ban bure ya ka snong ya ka balabo halorlom ngam kwa ya piba pinburi ya ladi. Namar pilong ke syarak. Pilong ke jingsai shika pertai. Lere pimpat teng syai. Pihap ban perkat ya gani ga keting ke jong turan. Namar bangim la ban buri. Kala day yang i bangin mi no. Ban teng syai. Le dona preng jong pi buri ya ladi. Haka jing septing. Hapo jong ke krem jong ke jing septing. Kala day yang i bangin mi no. Ndai show ban septing. Namar ngi hapan teng syai. Naga bentaga burom go jong oblay. Amen. Mla ban buri naga tadaw. Pimdei ban buri. Ngimdei ban buri de kata ka jingsiao bi jongi. Ka jingsiao bom long jongi. Ka jingsiao bom la jongi. Ngi hapit te ban teng syai. Ngimdei ban buri daka jingsiao niam jong ngiro. Mdei ban buri. Tang naga daw jong ka jingsiao niam. Ngi buri no iga ka jingsyai. Longgom ta. Ngi hapan teng syai. Naga benta ka buram ka jong oblay. Lada pi manjur bat nga ong ya ro yo try. Haleluya. Walay le siya kata ka jaka ka ba pisyaw nganyel di. Hanay ka long ka jaka ka bamtay ka jinglong mansim. Walay pelut por hangta ban buri yel di. Pipilong ka jing syai. Jong ka pertay. Yo ya kan ika ketin kalong ka jingker kui ka jingim ka jangpi. Walay buri yel di da ka jingkim jingmut. Mi ladai ban long kibri go ba keloy ban teng shine naga benta ka burom go jong blay. Ngi haban spunde haban teng shine. Naga benta ban teng shine naga benta ka burom go jong blay. Ngi haban spun. Naga mi naga nono ko jingle jong ko jingdom. Kanono ko jingle ka bari ka ba pisong syapo ka ba mdon ba yo in reg blay lo yo ipi. Mi naga taka jaka na mala pisong ka ba dom pimla ban teng shine naga benta ka burom go jong blay. Ki jingle jong ko jingdom kin long ki ban yalam ipi syaka ban penyap ya ka jinglong mansim kan kta ya ka jingim ka jongpi ikan kta ya ka lawe ka jongpi kan wan ka jingle rai ha ka we ka ski naga tadaw kala day yang i bangin mi naga jingle jong ka jingdom yat pi ha ka jing shai ka jong kures ka jingjit ka day ka jong aba jongpi larangin pelut sa aban syong ha ka badum ne ngin ying no anang ta bat ngin ying ban teng shine kum ki kon ki jong oblay pipilong ka jing shai jong ka pertay ka jing shai ka long ka badon ka mahadok kata-kata ngiro ngimla hi te ban im kalem ka jing shai baro ki bekenja be kimla ban im kalem ka jing shai don kam palat ya ka jing shai leda kalem ka jing shai baro nginyam nganong ipi ka ni ka por ka jing shikri ka ba kalem ka jing shai ka jong Jesus Christ kan long ka jing shikri ka ba yam ka balang ka ba kalem ka jing shai jong Jesus Christ kan long ka balang ka ba yam kay long ying long sem kalem ka jing shai ka jong Jesus Christ kan long ka ba glumar kan long ka ba gendrum kenram kan long ka ba yam naga tadaw ngimla ban im kalem ka jing shai ka jong Jesus Christ ngi hapan penyeng ka jing shai ngi hapan teng shai hagi por baro wale le sting yagata malaga por shwaban tia le hagi por ba kiro pi hapan teng shai shwaban tia ro hapan pelum barok ki bahayeng asem jongi tungin teng shai
Haleluya. Baka jingdom kanam yo jaka haga yin ga sem ga jonga ga jongpi nginam la ban im klem ga jingshai pikin mau ni em nega ni ga tin ga bkhoi ga bagantang ga jong trai ya ga bangan puli nega gos nega ni kitab Genesis ga nong ga baningkong ga dekot ga balai ban ga basau nang ni pinlap de shisha ba ublei ha ba utau pulong ye ga perthei barok kawe ga baningkong ga ba upulong ga de ga jingshai Nang ko jing shai kalong kabadon kam hado kata-kata. Ngipek ni yo hinang ni baka Bible ko ublay uloong tulong ka jing shai tega jing shai kalalong tega jing shai kalalong ban ublay ulo yo ba ya kata ka jing shai ba kalong kababha ban ublay ulo penklat ya kata ka jing shai naga jing dom uloong tulong ka jing shai bat ka jing shai kalalong Aingo yo blay nakabenta jong kata don ka bor haka jing ong ka jong blay bat ya ka ni ka bor uai si ka jim ka jong ga jong pi ka jing yapat ka jim ka shong ka bor thule le ngi kren ni ka jing shai ka lalong haka jaka ka jong ka jing dom le bin kren ni ka jing shai ka long na ka daw ka ni ka bor kum ki khon ki jong blay ke ba yo ya ka ni ka tin ka jong tuai ka ba ong pipilong ka jing shai jong ka pertai hangi don ka jing shai jong ukris don ka jing shai jong ukris na ka daw ka ni ka por le de one ka lo berben ko mush ki shai ong ka jing sion si ka jing skuslai ka jing penlang amen sim ka jing pendo jing kermen le de one pipilong ka jing shai kren ye ka balong positive ti ka ta ka jing dong ka hapan pet si ngai ka jing arta tin barok ka hapan pet si ngai ti pin im kum ki bangai da ka jing ngai Ngi siang to ngim la ban im klem ka jing shai ka jing im ka jongi baro ngi don kampalan ya ka jing shai la de klem ka jing shai ki khamat jongi ro kin long le na ai blai ai gini art gini khamat ki long ki jing ai ki ba ko dor ki jong blai Syubudur kini ki khamat jongi le ngi pen shong ki haka jaka ka bodom ba nyoi ro long le na ai gini ki khamat jongi ta Long len ai. Nak tahu ke jingkai ke bangakwa ban ong ye pigan ke por. Naman ngan suppose ka bajiliu jong kan ke jingkai. Ngan suppose ka bajiliu jong kan ke jingkai sepang jong kan ke ding pen yang serak siar. Haranga kwa ban peni pigan ke por. Ba ki kmat ki jing ki de ki jing ai ba kodor ke jong blay ye ke jim ke jongi bangi de ban yo i ki e ke ba kodor ke ba kenjaman sim nakabenta ka jing shakri blay jongi bat namenta ka menta namenta ka lashai ni don kam ban don ni kini ki khamat ki ba yo i jingai bat kini ki khamat jongi ki long le no ai lada ngi pelut por ban shong ha ka badom na ka daw ngan ong i pikene por wat pelong le no ai ye ki khamat ki ba ko do jong pi bon ki briu ki latip ba gle shong ha ka jingdom han ki pelut sa i ka por jong ki khamat ba genjam men sim jong pi ki long le no ai pim yo i ka ba dei ban yo i Nega daw umdan betip ru igamon ke jong blai. Sibon ki ban ong atrai ring ong utrai ngangam mitu i pinamar piklem le igamon ke jong. Balai ngi pelut ye haga bagenjam sim syaga jaka jong ke jingdom bar ki kmat bagenjam sim jongi kilong le no ai kide ki jing ai ba kodor ke jong blai. Kalau dei ban mi dei ban bu ri hangta. Kalau dei ban mi kenang ba pintip ba blai pen isai happy. Ya kata gamon ke jong ka ba pidei ban le haleluya nga dua ka mak jong trai ngong trai ayanga ye ga bor bangen hikai ga ting ga jom ndai de ga bobri ndai de ga jing stabri de ga jing pen pau ga ba men ai ba ke pai lang jong trai bo wan ban sha hikai un kot shak do ka jing long senran nang taro nga dua ka mak jong trai ngong babaro ki kon ki jom ki bayai ne kin tip ye ga mon ga jong me Amen. Kintip ya gaman ga jong me. Netro nga duai na do ka donot balang ba pani ga ni nga ai ngo yo blay. U blay ukur ku de shisha u don shibon ge jingpen pau. Ki banga yo pdiang ha banga puli ga ting ga jong blay. Nga sio bang ban pulut por pitip ga ni ski. Marsin yo ban puli ga ting ga jong tro marsin shong ngam kwa sho ban me.
Namara enjoy pelan haga present ke jong try namar ublay yo I ke donut banga trang man hikai ke mesim godor bagi kin kot kinom ne haga jinglong Kristan han kin kot ke jinglong senran bat bakin tipro ya kamon ke jong ukpa ubah neng ke jingbam jonga ong jisu ke dei ban le I ke mon ke jong ukpa bala pa yang amen. Nagadala ho gani kapo ka ke jing ang lot ka jong pe ka ke jing trang ka jong pe nga ngai barok ng kwa iban tip I kaman ka jong try na kelem ka jing shagi kaman jong I kilong le no nagadala yit ba yal de hagaba kumno ka jaka people lut por ban shong hagaba kumno ka jingai ba pisngan banne lani hagaba kumno ka jaka jong ka jing shikri ka ba people lut por ka shong happy namar ublay uai yangi yaga bangin pej namar bagin don yigini kikman wat pelong le na yagi kma ke jong pi shonga ga jingjit ke jong pi ke jingjit ka dai ga mon lai loi ka ba ublay uai hagi breu lepin ka ladur yo breu dai haga jing shai lepin ka ladur yo breu dai haga jing shai yu Chris pipi long ga jing shai Anong biyosin, lepin kaladur yo briu de haka jing shai. Habau ye shem, habau kendo ika jing shai. Nangalong kumni lepin kaladur ika jim ka jonga namar bale haka jing shai jong ka gospel. Haka jing shai jong ka tin ka jong oblay. Habagi briu ki ying ban ya lap ya ka tin ka jong try kat bangalang shong ngayo I ya ka jing shai ka ba palang kat bagi dang kren ya ka tin ka jong oblay. Nakadaw lepin kaladur ika jim jonga. Nakabang siyo bang ban lay kwai dok ka malagapor men step men mit ngam la shu ban kiari gane na mar kadega habit jonga nga kwa ban bi luat le don ka jing shitom hay nga semro ngam kwa bagin pentut na mar kadai ka jing siyo tenat jonga ngam kwa ban don bano manoro ban penuit hanai nga ai ngoi oble lapen kaladur ye ka jing ka jonga dei haga jing shai jong ka ka ting jong trai amen. Kat bangalang siya skor, nga jauh umat, nga pay donhon, bat kapalong yang nga, ya kabangan trang manlong nong yalam. Amen. Ban trang ban kren ya kagting ka jong blay, nga pay yeladi nang ro, mtip ro, hanray hagaman sim, don kata ka jing trang. Amen. Nevrau ki jinglong bas new baro nagaway ka por si kaway ka por na marbaday haka jingshai ngalong pi haba palang ka jingshai haba nga bangban puli ka kting ka jonglay ka dega sharak nevrau haba puli ka kting jonglay ka automatic hi ka jingdom ka petche jingay don ki bentang ki bang mahaban be nray ayoy oblay haba tang swish ban on no ya ka jing shai nganong ipi ka jingdom automatic ka pet jingai hallelujah ngakwa ban ong ipi kani ko pole pisnyo to igani pim hap ban yele shitom nagbanta ki jingdom ha ka jingim ka jongpi hallelujah bang ya ka ting ka jong blay malaga por pipi long ka jing shai kani ka ting ka jong twai kan palang ha ka jing jongpi alang pi ka jingdom ka haban pet jingai siang tunan lepin pin pet ya ke jingim ke jong soro solo pengalai u dei haga jing shai haga lenti se Damascus udah berubah siang niam yo ana ada dalam lipenyap ana ada siang niam dang don ni mau ke siang niam kumu sol ndak syo udah pando ke sitiban penyap ya kita ki nombot jong jisu kibayat haga jing shai hanrai hapadeng lenti Damascus kerduk dokulai ui kenduk ke jing shai bat haga jing shai u lapan keladur ke jim jo ayu memon yang bangan le haleluya badaka jing shai lapan tip ya kamon kejong pa kejong Chris na daw gi kon gi jong blangan ong ipi la long kat bala ngin ya be ban syong haga ban don haga ta jaka haga ba don ta ka jing shai ka jong Chris na mar on pentip ipi on pen kaladur ipi ba pentip ya gamon ka jong blay